Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Khublei phi baro kini kilong ki khubor bementa kasngi. Ka jingtua biang ka benta jong ka kenro ka PA Sangma Sports Complex kabadan Marjan bat ka sewage treatment plant bat Indo Hall 2 kabadang shudap tai dangshen kalak halam hini ka step sngi ublei balak shunyat ba kadaw kodai na kadaw jong kamariang. Kajing khalam jong kini ka kenro ka khalam kata pat ya kajing tai ke bakongsan jong ka stadium. Ka company Hindustan Steelworks Construction Ltd HSCL ka bapentrei ya kajing tai jong kini ka sports complex kumnu kan le klempep ka sarkar ka dunkam ban IT ya ka kaipot ka babnia halor kini ka jingjia. Katkum ka jing a jing tip na ka kong isa wanda lalu kalayat hu ba ka jing ther uslam kalawan ra ya ka jing lang bat jing penchlei ya kanala ka balabu. Kani kanala kadai ka balabu ban pentu ya ka ki jaklia na ka step titang ka Indo Hall 1 ka Indo Hall 2 bat ka complex. Kalau ong bala shu ai down namar ka jing tre ya kini ka jing tai gideng ya chakmat bat pat lam shem lala ban penchna pendap lut pura ya kani kanala bat kani kala penlong ya kajing lang ku na uslam bat wan rapat ya kajing khlem jong ka kenro ha ka juga por ka kong isa wanda lalu kala pentep ba ki board district jong ka West Gero Hills district kala shemar dor ki senjam ki on pentikna ya kajing shingan jong ki nong shnong ka than kala ongru ba ka wei kalong yeng ka bala shakta na kajing khlem jong ka kenro lapan kenria bat la a ya ki lat jingarap bakan thop ya ki jakasa ki marbam bat baro ki jingdan kam.